Babanshai Marbanyang Badero Usharman Joga Weekend India Movement Meghalaya Mentaka sini ulale cepo High Court Meghalaya halor baka High Court kalapiang ka Public Interest Litigation PIL berkan sepen benai ke hearing berkatarik lapan payu ke jing halor baki paipa kila syaban penbor bakin ship yu adhar kumta na kaliang jongka AIM Meghalaya kala persyang berwat kilat kilanti banyu abanya kren na ba Chief Minister Konrad ke sangma joka jila Meghalaya Henry hadu mentakim pad yu alat bani kren balu Kilapan pauru na kaliang juga AIM Meghalaya bakin yang banyada na kapenta ka imlang kasalang bat bersendran lang kipat ba kuban cukudau no bana kibapun kipat ba kidon ni haka jingdu Henry detang na kataw bakim don yu adhar number kisha ban penduk no yu khauration MHIS scheme shis pasni bat kiwi scheme surka kaliang jonga kumway na ki nong tray months ngo ba apo kay imlang kasalang ngamla ban ong ban chupej ya kay ka ba kipat ba leki lak ngot keduan pok jela Meghalaya jungim ta kidang ikendu jing na kada ko jing syapen bor ban le yo adhan de bunsin ngalaju persang ban buat kilat kelenti mong no nakakenhun ke jungi jong ka weekend in the movement ngilaju persang ban buat kilat kelenti kuno bangin yo ban kren lam bat u chief minister jong jela dan rei hadukan mentang iklim yo olat ban kren bangila paro ke jing tho lembaga kenhun ke jongi ban yo ban kren bat chief minister rei hadukan mentang iklim yo ro ya ke jubab la pedang ne am bangin yo ban kren de kani ke bakhoi ka pentlalong yangi kum kita ki brio ki bangi keren yang banjada nak kamta kaim lang kasalang ni hapan simti kumno bangin senran lem ki pai ba namar ki babon ki pai ba khamtam la dengi keren kum kitu ki bara dangwan ha jinglong ke beduk ke jongki menta tang nak daw bakim dan yu adhar ki sap pendu no yo khawrashan henry ke bajia kolong ban ka sarkar haba persang man pan ke jingtho ka khem ai kanu no jingtho iki la chu jubab betang ha pok kot khobor de gidon giru ki bre ke ban yo kumia ka MHIS ka smart card ke bagi di bendon ndai gidon ki badon smart card bro ndai tanah kada bomdon adhar cuma ta kim yo sho ya ke jingirap lum bagi hospital bat ki we ki babon kum hakini ki scheme his pass ngi la dengi kren kum kani ka Manrega Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ka bagi di ben yo kum kinong belas ngi ndai tanah kada bagi bomdon yo adhar ro la sap penduna dengi syamba kani ke berkhoi kalong ba nakaliang hi jong ka sarkar jela ka jungi kapan pau syai baka klem da buram shu ya karai jong ka Supreme Court badan buram nadu usnam arja khat pra ya ka bangila yo I hiro da jing tho ka Supreme Court badan buram ka ong lupa hiro ba ka Meghalaya ka Assam ba ka Jammu Kashmir kini ki lightly ki state kilong ki jela ki ba pair ban ong ban pelong mandatory ro on namla ban pediang bat ha ban ai ka jing da ka bakarpang bahai ki namar balai baki paj ba hi ki ba em hapok kan ka jela kidai hi khamtam la dengi kren ke jela Meghalaya kidang dei hi paj ba ke belong ki jai bendre ke berit pai ngidang dei ki chilu tribes do kat menta namar balai ladang i phai hlok ni ka benta nakaliang chong kenhon jongi ro hadin bangila shemti ya ni ka kam ngila pha hiro ya ka jingtho shpo ka autonomous council berlaituli ki autonomous council kum ka KHDC ka JHDC ka GHDC ro kum jo ngila pha te henry haduka mentaro ka jubab ngi klem yo namar ngi kwa hiro ban nakaliang ka dis council kan pass ka resolution kumno ban yada ya ki paj ba nong song snong ki bran pok jela Meghalaya baki di ban yo ya kata ka jing sauto ha ka ba kumno ngi don hapok ka sik schedule jong kari India nakara ka daw nakaliang jong ngahi kum way na pedeng ki paj ba nong song snong dak jing saukia dak jing kit kli hi hagini ki sngi ki bakendian ngalawan hispo High Court daladi klaim dadan kam ang bangan hak banyat lang bagi lawyer ngalapan ia ka petition napo ka Meghalaya High Court badan buram tenrei mentaro ngalayo pat ya ka jing pedang jong ka Meghalaya High Court badan buram ya ka ba ngan ya syakmat da ka bangan ya khun persya bar ka sarkar jela lemba ka jing kersan lang ka jing senran lang jong ki paj ba ki bedo ya khawrashan ki paj ba ki bedo ya ka smart card ne ki paj ba ki bedo ya ka jing belas ngi si spa ngi ne kino ro ya ka baki paj ba hi kimpat pedang ya adhar kani kedai kuwi ka benta ka ban nakaliang jong ngi persang ban yang syakmat ban yada hok kat kum ka jing betha ya ka bangila sngo tho shai na do ka basdang tadangi phai halor ka riti senchar jong kari India nakata daw ngilap ka sarkar jela ka jongi menta ka klemburam ro ya ka Supreme Court order ka klemburam ro ya kata ka
riti senchar paj ba kabadi ke Indian Constitution bat ke ai berkhoi ka bangi lab hi menta kalong ban nakaliang jong ka sarkar jela jengi menta kala shimti hi dalade ban wan ra shi sundon ya kata ka jing senchar don bor da ka ba penting gi paj ba bagi paj ba ki di ban long ki briu ki ban hap long hapo jongi kum ki MLA nani kita ki bolong ki minister bagin hap long ro ki paj ba ki ban hap ban mane blai ki den nak ta daw habangi sngau thu bangi em hapo ka risin senchar paj ba kari ke balai loy kari ke balong hi ka jingeda ka bakerpang ngimdai kari ke ban ongno ka ban senchar do president ndai kari ke ban senchar do prime minister lengba prime minister ngidon chief minister nakata ka daw ngi so thu shai bangi yang bandawa hapo high court menta daga public interest litigation lembaga high court kelapadiang menta bat ka ai ka bangi bu sapo ka high court kata ka long ba ngin hab ban yang persa ya ka sarkar jela halor ka jing penbor ban le yu adhar daga ba pendo ya ki scheme sarkar baper kham tamru ban ka sarkar jela ka jungi ka khlem de borom ya ka supreme court order bat kum joro ba ka sarkar jela jungi ka khlem khain dor shu ya ka riti senchar paj ba jong kari India ka bangi tip kom ka Indian Constitution kita gidi gimat ke ba kongsan ke bangi bu ne ke por bat ka ai berkhoi kum bangala yo ya ka jubab no po high court menne kalong ban nakalian juk high court kan sakot ya ke herring hagini kisngi ke ban sawan bat kan sapenti bihro shanga hakano ka tarik bakan bu ke herring barang ngej kam bagi paj ba ka bios ngawi kini bat ki paj ba ki ba pedang ki paj ba ki ba jet ya ka lenti ke ba kum ki nong song snong ki ba song ha ka ri ke ba lai loi kum ka jaj ben riu khasi ka banginang don hakani ka jela Meghalaya menta ngidi ba sothu ba ka jingida ka ba kerpang ka di ban longhi lengba ka district council malada ka district council kam don kam syu menta ke ai ka bangin kam pat la sai hadin habot bat ngasngo ban ong ro khani ka por balada ka sarkar jela menta kamla shu ban pediang ya ke ai ke baki paj ba menta kin ha ban long ki nong jit ki paj ba ki ha ban long kita ki bong nong pej nong jungo nam tak em lang salang lada ka sarkar ka badan lamba ki briu ki bolong ki riu paj ba hiro na kata ka daw lada ka sarkar kam don kam shu gini berkhoi ngi so thu shai ba ngi la du no ka sarkar ha ka jela Meghalaya na kata daw kum ki paj ba ngin ha ban shim khia ya kini ki ai ke berkhoi deina ta ka daw ba lingba ka high court badan borom la dengi pai kat kum ki honorable justice i badong i justice badan borom i sir HS thank you i bandon lang ni kapor nanta i honorable justice i bedai i sir W Dingdo i belong i chairman jong ka high court bat kum juro i honorable justice i bedai i sir B Bachatarji kini bro laingot kin sadan hapo ka bench ka ban saai ka rai nakam tabat shim ya ka jubab halor ka hok ba ka jing sisa ka ba kum ki pai ba nong song snong namar balai nga haban kren ne ka por ladangi kren kum ka Constitution of India menta ka balai ka protection yangi ki pai ba berkhoi ladangi pai ka kum ka article ba khatsau ladam ong pa right to equality handai ya kan ni mentang ilmi issue ba kan dang trikam hapo ka jela ka jungi ladangi kren ne ka article arpway right to life and personal liberty kani ru kami isu bang nang trikam hadukat menta bat kum ju susu habangi pai ladangi pelong ki jingelang kum ka jingelang paj ba kham tam habangi pelong men hakani hapo hangte hapo barik point khnai trik jong ni banaya yong baladam ngi i bakal adon ka jing sakhang ka ba ngimla su ban sothu balai ba sakhang na kata ka daw kamu ngi claim imsu ha ka jela ka balai loy ngi claim imsu ha ka jela ka brang don ka jela ka brang long ka jela ka ba senchar paj ba kamut ngila em ha ka jela ka ba senchar da manore mano shimet kum ki briu ki ba sngo thu ki ba champang ki ba ruspa ki ba nang lut dong sudang ndai kum paj ba ngha ban yang bat syakri na kam ta ka hok jing paj ba lada kita ki briu ki ba kamila de ha ka por ba ki wan yalap election ki om bangin don ha senda jong pi ndai menta shano ki ja lada ngi i bagi babun ki briu ki ba ong bangi e je fi ngi e je ka ri ba ka jai ben riu ndai shano ki ja amdan manoro banong ban shim khiai gum kani ka betta ya ka ban yang eda ki pai ban nong song snong na kata ka daw ladangi pai hi halo kani ka benta ngaso bungu sisa ya ka Meghalaya High Court bakal pedang ini ke benta bat ke ai berkhoi ngej scam hero lembaga Meghalaya High Court kan saai ka rai na ka benta ka jingbha ka jingbet ya ka bakum ki paj ba nong song snong ki besong hapo jela Meghalaya kin sayo ya kata ka burom ka bakrau na ka benta ka recent char paj ba ka bang em hi hapo ka Meghalaya ka badan hapo ri India kita gidi kimat ki bang kongsan bang penpau ni ka por namar ka jing skosi ka jonga hero ko muwei na pedang ki paj ba mong no
habang ngayeng ban train nam takim lang salang ngasngsi do kata-kata namar ngamla ban chupet habang ngayi kum hagi por ba kipat ba kido ya kabam kadi kum hagi por bawan ka klam covid ngamban seng haban sei na plang haban yarap khaw nga haban yarap we yaki hendrai ka ei ka bajiapat habang i kum kani ka por ka bamta da ka jingwan jo kani ka adhar ban pelong don bor ban pelong ikum kata ka benta ka bokongsan bagi pajba kim yo adhar ka mukila dolot ke berkhoi hakata ka por ngasung thu shai baka sarkar jela jongi menta shi sendan nga ban shimtino ban kamno shi sendan baka sarkar jela jongi kala khenyingi gi pajba bangi de ki mrat hakmat jongki kata ka de ka benta bokongsan hendrai hadukat menta ngai scam bo blay yada Oblay don rangkat lang bat ngi. Wai ka boy ka bor, wai ka jingtip pa jingnang. Ndai na kata kadaw ngaro si sendon dalade hi marway nga pha ya ka petition, nga ikon hi ya ka petition, nga ong ba si sendon ngam don kam ban bu loya nang nonoro. Ndai ka ai ka bangan nyat hi, nga nyat ki kum ubriu uba em hak risen char paj ba, nga em hak ri ka balai loj, nga em hak ri ka bakhoj, nga borom ro ya ka riti sen char paj ba, jong ka ri India ka badai ka Indian Constitution na kata kadaw nga dia ban yang scam. Bar ki paj ba nong sos nong ki bi asngau ka ni kubor ke jubab ke bamenta kin mi syakmat kin don bentalang kin shimlang bat ki badu khawrashan ni ki badu ya ka skim shi spa sngi ni ki badu kino ki jing don kam ki jing mentai ki biak sakar ki don kam ban mi rin kat lang da ki jing senran lang ha ka te ka sngi ya ka baka Meghalaya High Court badan buram kan sakot ya ke herring ngi de ban mi rin kat lang bandan kata ka de ka benta ka bang pan paw ne ke por tongin long ki breu ki basngo tho ki basempang tongin em kum ki breu ki balai loj ka sarkar ka de ki jong upaj ba ya ka sarkar la yang do upaj ba bat ha ka sarkar hero ladon de kiri upaj ba ki balong ki MLA lani ki MP lani ki MDC de kum ki paj ba ngin yang scam nang ta ka lawe jong ka ri ba ka jaj ban riu lasai ba lasisngi kita ki di benta ku pan paw ku blesibon